Jingpule na kashiti baar Paulus bukhud sha ki Kristan ha Korin kalanong ka basaw kar khot indriu hadu khatway bad kalanong ka bakhat indriu hadu khatnyo na ba Blei ubala ong to ka jingshai kanten shai na ka jingdom ulatin shai ha ki do no jongi knan ba mangi ngindu pen shai ya ka burom Blei ka batin shai ha ka khma jong ukris ni don ya kani kaspa ha ki kyu kendo knang ban pen shai ba ka bor ba jongka ka wan na Blei om nangi ni sha jenjar harukom henry nim shem ngo lanot ni dab da ki jing ktien henry nim shem du jinkermen ni la sha ban ben henry nim ngo ba latat yangi ni la sha tangon henry nim shem jot lenter tan ni tien ha ki met chongi ya ka jingsha ya ujisu knang ba undu pen pau ha ki met chongi ru ya ka jing im ujisu kat ba ngi dang im la it yangi barabor sha ka jing yam na ka benta ujisu knang ba undu pen pau ya ka jing im ujisu ha ka do banyap jongi na ka ne ka daw nimju smo lanon damar wat la ka met jongi kanang ring swai ka minsim kanang yo bor themai man kasni ka jing jinjar bangi ket menta ka dong ka batang shipor bat ka basting bat kan pin yo hangi ka burom bam jukon ka ba palat liam ye baro ka ktien jong utrai ka sam sanpu khandai ka khot iwei khandai bat khatin riu hadu khatin yo tu pelait yanga Blei na ki nongshun jonga tu yada na ki tu ki bayeng persha yanga ko jingklain jonga shame nga phai na ba me Blei bedei ka kut jonga ngati ngan yero ya ka borba jong me ko try ngan ruai jam ya ka jing it jong me man ka stem na ba me la long ka kut jonga bad ka ja ka ri ha ka sngi jing lanon ko jingklain jonga shame nga phai na ba ma me Blei medei ka kut jonga Blei ubai yanga ka gospel kat kum Matthew bukhut kinanong ka bakhat henriu ka dukhot arphu saw hadu arphu hinyo te ujisu ula ong ha ki senran jungu lada uno ukwa bunbut yanga to unlen yalade unba yala keding pna bad unbut yanga na ba uta ubakwa ban pen im yala gajing im undu no yaga henry uta ubadu no yala gajing im na ka benta jonga un shem yaga kan mentoi ayu ya ubriu lada uyo ya ka perthei baro ka wei henry udu e yala gajing im da e ubriu un yapen na ka benta la gajing im ukhun ubriu un sowan ha kaburom ukpa jong u bat la ki angel bat un ai bainong ha uwei pa uwei kat kum ki jingle jong u ka gospel jong utrai